HNYF Southern Border Area harangkat ke HNYF Dangar Balat Circle hak jengelam ubah strongman wanyang berubah kelang tong ni hene kesngi ka khat khandai trik unailar arjar arpsau kalek pendiang da ka kerdop talasi hasnong dangar kumsi bencapan pet perman ya kajing wan rung wan mi jongki khar bangla langba kisnong kaput kentup ya kisnong dangar ha keju kapor ke HNYF kalayo jengtip baki don ki dalal khayibreu ki bakam kwa ban penpau kerteng hanrai kinyai budin ya kayat ke yang jongki kajing persang jongki mender ban rong ha kari ba i jongi kalong ka basur kai na kata kadau na kaliang jong ka HNYF kanam song klikti bat kenturu ki borsen shar siem makin simkia ya kajing rong kerlap joki bomdei ki kasi haksnong kamtam haksnong ki bahap ha ka hima baper ki badan markap bat kari Bangladesh na kaliang joka HNYF Dangar Balat Circle ka layo banbu lomba kena infiltration yet hagne masnong dangar lomba cukup kepur lomba kena kasi bomta ya kaba balengi habu ya kena infiltration yet namar ngi ba kasau kasian ba kamtam ba kadon kejing yaki angte hapo dari Bangladesh ngi ba kejing jelai jong ki ipoe ki bawan tur syakne ka ri jungi kamtam hakne ka hapo kami kaya jungi bat ka kamtam kini kidong kan bede nate na mau kriya snatola bat kumjuru lamba jong ne kasinong dangar te kadang kamengi kum kaseng ba ide ban talasi ban nginom ailat baya kinongwe ki poye bawan bawan kentur ha ne ka jala ka jungi bat ka jingken turu kalong ya kisnong ki kawa ka ka dong ka than ba kinde ban sim ki jingki klilam ban ya tre ban ya telilam ba kanlong ba bangin la ban nomailat ya ta ki nongwe ki bawan ban khmu ban rung ban bu haisnong ha ka ka jala ka jungi ba unjuru yu iba dang ha ini ki khniat sngi ba nakaliang juga seng ru kali ban bat ya ki kharbang la ki badon kumba arpo arpsan ngot ai te nakaliang jungi ka seng ru ngile yo ban phai no yaki sa bo lu jong kari bangin nom ailat ba kuan rum chakne ka jala ko jungi ba hajing sha katkan ka sau kasian omde tang mangi kum ka HNYF ring ngakon turu ikiwe keseng di badon hap kon ka dong ka than nama mi ba kan ka dong ka than jungi ka we ka lenti ba ki alat wan rung sa po ka dong sa po ka jala ka jungi ba tang ha kini ki net kisni ki net kita yo ba ki kulit nang tenis dong ki ban bat ya ki kharbang la ki tai kharbang la ki ba ki kulit ki obat ya ki dei kharbang la ki biat lang ba jo kan ka surok na kan ka sendong dangar Tuna kaliang jungi jungka ningalam jungka HNYF jungka Southern Border ya rekalang di terang buka dengar Balat Circle ipa uju sokya lor ba nadu menchua ka infiltration check gate kebetulan ha umpong bat ha musram tin kaliang juk sarkar bangin ti perlu menta balai hadu balai ki wengno gitu ki infiltration check gate lese menchua inda don gitu ki infiltration check gate kala lese bangin long bakalong kawai na ki jingida na benta jungi ki basong basa ini than border namar teng itep mentale bhaba kadon gani kasau kasian hapo Bangladesh ka jingrong jingni jong gini ki khar bangla lese ngimtep na i ki yo rong kawai ru ka jing failure jong gini ki fencing ki badon hang di than te na kaliang jong government hajing sha ka di ban sim kya nam ta gani ka na bata kani kam yo lese namar ngi ki basong basa ni ka dong than ka jongi lese ngi ka jingbon ka jing wan rong kertap ki panabar ngimong tangi banapo Bangladesh ngimong ngi kentup lang ki briu ki non tribal ki buan ki wi ki jala ki lese namar bangilong tang jai briu baripan ni hapo border jongi ngile song khlek lang tena kaliang jongi kaseng ngi ban sisi ne ka sarkar ba kei kadau ka penlong ka sarkar bahkan wengno yak ti artik infiltration cheget ka badan po umpong bat po masram
batang sakawir ngiyo ya kejing tiap ba kidon ki nong buat senong badai nak kita bordar badai ki non tribal ba penrungtu man tu ya ki breu man perungtu ya ki ta ki kuiwir ki bayat lang ba kan ki surat na kan ka lalpani dangar ter bat ku kan ki bordar ni borok mawai